Hak singi rakhe ka jingdap sansnem jong ka Nongstoin Civil Hospital hak jing Shakri ya ki pat ba ka than u Deputy Commissioner ka ni district u ba S Kharingdo hak khat atrik nailar ula ple perdano ya kini ki bor ki kor kumju ru ki tiar kitar katkum ka jok ka bamenta ka bala baitingka da ka NEC na ka benta ban kampen biang ya ka hospital ha ka jinglot ka ba nyopusan lak tengka tang na ka benta ka first phase. Hakate ngi la penya ya ka jingelang dau Dr. H Nongklau DM and HO bat hakate ka jingelang balingkot layo ru ban pule ya ka jingya lenti jong ka hospital hagi sansnem da I Dr. Aiwa lang ibla pensengau ru halor ki babon ki jing ki ba ka hospital kaya kendu namar ka jingbom biang ki tiar kitar ki doktor bat ki staff hakate ka jaka a jing sumar bahe tam jong ka district na thalai na kali yang jong I SDO jong head engineering note ki point ba day ban take action bat nang meja kmat kasi insan nang yatai kana kadu bat ngandur ya kini ki jing iba nakali yang jong ka hospital management tidon la pensat jing mon akan negasi pada se nakali yang doktor bania riman nakawai gapor sakawai gapor engineering wing ba ngi do kam ko kan nei roy ka don ngi do na ne ka like kita kata di sisa wala da kan dadon ru kadon di thut tin don kam stabilize ki daki generator daki ne kitai ajong sokar no non conventional energy dan bu ini solar lamp apa itu ya pak proposal yang kita pun lalu kemarin di don la to estimate ya you la penlen penlen no kena po MNRE